What do I remember? Using a condom every time? Yeah, I remember. I don't ignore it. Using a condom every time during sex is really important. Wow, Ria is smart. Life will be safe for sure when condom is used always. Don't ignore, remember once more. Ka Northeastern Hill University Teachers Association Nehuta kalashimya karai ban pha ya kinhun jongka shi New Delhi ban say madan halor gi jingno kam bam sap jong Vice Chancellor ka Nehu u Professor Prabha Shankar Shukla ya kani karai lashim ha jinga ki bala pelong hakman ko office jong Vice Chancellor ha ga khat south rik Risaw ka Nehuta kalakno ba Professor Shukla ula plaj ya kapisa ka bakat prap arlak tingka Shak project ki bala Asia ka Manipur Tribal Development Corporation MTDC Imphal nakabenta ka Tura campus hapo khatsan smi hadin bala penmi ya ka work order kata watla ya ka project empat shimala satya ban pendap ka association kalakno ba Vice Chancellor ulaya trilang bat ka MTDC ban shim kabu da ka basaitu ya ka pisa habak keren syakilat putai kubor u president ka Nehuta uba lakhon kama ula ong bak association ka penram jorru ya ka jingbeteng ka jongu ban pep nakakam menta la palat khat wei benai kat ba udang beteng ban seipura ya ka tulop jongu da ka bakhot ya ka ni kung ka jingpen serwa kai ya ka pisa pai ba ula ong bak kinhun jong ka Nehuta kan ya kendu eki he jong ka tanat puli puthi ban pen iya kisaki satar jong ka jingbam sam paka jingwan tuklar ya ka jing penyat ya ka school ba kaseng jo gino hikai kala persang ru ya ka jing thmu jong Shukla ban long unong penyat ya ka jingalang jo ka executive council ban wan da ka ba ong ba upersha ya ka jing pentikna jong ka tanan ban penjinga ya u nakikam jong ka Nehu nalur kamat ka bayade bat ka bam sam ka jinga ki jong ka Nehuta kala pen ru ya ka jing penslam ya ki jing kentiu kardan ki jing dawa basa teng bayadai halor ka koi ke kya ka jing pen khenyi ki kenduan bayadai bat ka pisa tingka paka jing bam maramot bhai ki jaka sa jo ki nong tre na kalyang ka association kalakular ban beteng ya ka jinga ki jongka hadu bakatanat kan tuklar bat pen phai biang ya ka jing long jingman ka bayai pe renti hapo Nehu stunat ba fi lai wan ban shim ban ya pe ja kane ka jingya khi jongi ba fin sutho ke ka mat bang ya shim ka ba ning kong ngi khi number philai ila saunai tamanta ngim don jingya khi shok ni number hadak number kata ka jingya kran bat ngi bat ketu ka tim ba wan na Delhi ba wan ban jai jai hang ni kila de ong ba kata ka meeting ba live pho tarik jong banai me arjar pusan ban long ha Delhi kan de ka meeting khaddu ba kumusong kenal kumu chairman Professor Shukla chair dia kata meeting juga executive council. Hari ini iba halor bagai ada biya don kum kata kajing sutho hapdeng kan Nehuta hapdeng ki executive council member jungi na pot Nehu na college ki principal arngon nang tabat kan Nehusu. Hari ini iba menta uniu visi halor bo don hang ni menta la life pa life ni. Tamun la jandat shisnem haka khat lai tari ubna November. Dan hang ni hapo campus handrai uyele ban tuklar ba yaga kam ni hu khamtam uyele ban penlong yaga isi ba chair himu handrai ngila de ong namar yaga ministry hato kopor baki ngini kumkan Nehuta kumkin Nehusu ngila de hato kopor ngila de agree ba kata ka life photo bunai me kandai kam meeting khaddo jong handrai ya kata ka jingnya sothu hapleng jongi bat ministry ukrem burom shu ula ya lendet ya kata ukwa ban penlong yaga meeting namar bon ki halandat ba ukwa ban let's say ban penyat lingba kan ka executive council namar ngiui ba ki kambi an ki ba bon ba lale ngi nakaliang kan Nehuta ngiladap dawa namar bon ma ki ki mat bangi hapshim khya ba namar pi ka EC ka de ka highest executive body to ka ba ban sansar kan nihu ka EC ka de ka body ka ba kongsan ba hanrai ngiui ba lada umyo ban penlong ya ka EC hang ne ban chair dau PVC let's say PVC Tura lane PVC Shillong tamun ki kam jongi kila sakul lot kawan ningkong ka de ka confirmation jongi niki no hikai ki balawan la jan mentala arsenal ki kamyo confirmation number bapat long ka isi kumjo idon ki promotion bala ada black man hakane
tang kindian ngon dang bun ki promotion banwan lada kam long ka isi meeting tamut kim yo ban yo ya kata ka promotion jongki lene kata ka jingki kerdan jongki hapo ka kam hikai ba uniu shukla lingba ka jing don jongu shabar ka nehu i kumba udon bet ka jing ya trailang bat kane ka Manipur Tribal Development Corporation Imphal ba kini ki kam shna jing shna hapok ka tura campus uyele ban yai ya ka executive council uyele ban yai ya ka building committee but umud ban ai instruction ba satai ba kin ya chakmat ya kane ka kam pin kan mau ya kane ka kam hapok ka tura ban shna ki jing shna khandai pu ar point live klor kane ka project ba yo naka Ministry of Minority Affairs Government of India handai kata ka project kumno lingba ka MOU bala assign bat ka nihu UI be ya kane ka MTDC Imphal kane ka MTDC Imphal pade ka pen trekam ya kane ka project lane ka mud ban pen trekam handai ngiu iba lada kamdon ka jing rai na ka executive council lada kamdon ka approval na po ka executive council kimla ban pen trekam handai usukla lingba ka PBC tura nang tai EI instruction ba ka kam debunya be sakmat kapni ba ki ya ya ka executive council namar kam tam bangi lingo boleh kene ka MTDC namar ka jo ka kam hapo ka nehu tura ne Shillong porosi kata shoban wan u Professor Shukla ka lebet ka campus development department jungi ka CDD department namangi don ka engineering udon university engineer jisa deba ayaki kilaban ai ka tender kilaban shimya ka tender kilaban jetway bakam duna ya ka jing bu ki tender nakta kilaban aya ka kam hanre u ya like knang ya ka CDD nehu u aya ka MTDC namar MTDC ru ka jo kan shim MTDC Imphal kan shim ya kan ni kan aya tendering nanta kan le tinda nanta kan aya ki breu ki ba le se job ya kata ka tender company ba shwaban na bang lingo ba belai u ya shabai tang ya kan ni ka MTDC Imphal belai pentre kami kini projek lingba ka CDD jongi namar shwaban aya kan ni ka projek tura ka ba khandai po ar point lai we klur uladap airu phapo arlak yaka jo ke MTDC ban penbhaya kata ka surok ngimtip kata ka surok ru hapo khatsan singi ki ai ka work order hapo khatsan singi lade palat ka pisana ka kam kam padap hak namar pinwi khanno nadu khandriu teriku ngan chupen kan mau khinde nadu khandriu teriku benai march ki ai kata ka approval ki kajing ye kod kadebe laipotri undep ka construction alaipowe laipotri ula submit ka bill laipotri tadi ka pisal apply la sign do shukla nang nela da pai approval nang ta haka shitri ko bna april how new arjar absab de kawan ka city na ki ba ai porsu ingin pendak kajing lingo kalong kumno pila apply ya ka pisa haba ka kam ka padam ya ka jo pi ai beng ka ne ka khande po ar kon lai we klor nang tamde nang kata kane ka pisa ba yo na ka Ministry of Minority Affairs dang don shu ka DPR baki pan menta namenta ka ne ka pisa bangin yo na ka NEC panchna kata ka cluster classroom shatai ki classroom jongi shatai bat ka examination block ya ka taru phasna DPR haka MTDC Imphal company ba uniu shukla udon baik ka kambam sab pat kene ka MTDC Imphal takada open trade kam baik lingba ka MTDC uyai la ya ka CDD namar ka CDD ka dei jongi le segi kambe an jongu ki numter ban le hanai ka MTDC Imphal kamde kamdon jinge de ban ngi lingba kata ka MOU ro ka ba kampat yo approval na ka executive council lingba kata ka MOU ai kam baik ka MTDC ngishim kya ba ya kane namar kane de ka kambam pisa sudah kamde ke eke namangi sutho ba le se Shukla ka MTDC dang bun le se kiwe ki badan halandet bangi miu imat kila thmu hi ban bam pisa lingba ka ne ka jing pentre kam namar deba ki long hok shisha kimdon kam ban pentre kam lingba ka MTDC Imphal bele kim ai ki agency jongi hapa meghalya lane bele pentre kam na ka CDD bangi don ka department ka ba de basit le ya ka ne ka kam boro shika tapet kini ki building hapo ni hu boi boro kha kini ki building basna de lingba ka CDD jongi didi kam num sha de ala de namar kadeka tanak jongka nihu harreka MTDC Imphal se kadeka ba la sotho jingmut hapreng shukla bat baginya bam pisa namangi suba jur baba de tangkar jing bam pisa kamde ke harre ngia penrem jur yone shukla namar pi ka jingya ki ka ministry ka ngi lada dep kato kat ne bana unja sendang ni te ailat yu banlong ta ka meeting haka lai putri ku bana mengil ailat hanrai hajaka ba onja ikum ba udang tuklar susu ike kam ya ka kam ai kam tam briu ba umdon hapo ka Shillong ke bos bomdon hapo office usa shanong ngimtep hanrai uyo ka tulok thik pathik
nangta utukla lagi kam ailat yo PVC hang ne po Shillong lan PVC po tura ailat ban umno ban penlong ya kan ka meeting juga executive council ka peniba ukwa kenang ban pendeko ya kan university ban penhial kerdan susu ka university nama pinapai ini kerdan joka NRF ranking tapi pai ya ka badak sumi poba wanu shukla hau harjar arphoi ka ranking joka nihu ka de sanpho khandai hau harjar arpho wegata arpho ar ka poisa ka nrupon rio haga arjar arpho lai poisa ka phapho haga arjar arpho so poisa ka sispa lai pun rio manta haga arpho arjar arpho san ngila pa haga cispa nyo phonyo ka peniban nado bauwan university ka ranking jungi ka university ka lahir namar umdon jingmut ban penkiu ya ka university hanrai udon tang ban kumno ban kejit nakan nihu kumno ban babisa na po kan nihu takada ki kamram jung kini ki kambau le mata lingba ka jingbom don jung ne po campus hanrai usa shanong imtip uele ban warna biki project syatura campus namar hangtai uyo bentuklar lingba ka MTDC lese ukwa ban snapisa ka kijing subat jor jungi kum ka association nama ngilai iba kan ni kamde shu ka de bakalong ka bayak kat kum ka an ka MTDC kamde banyak namar ka rule yongi ka ang hapo di central government ba kuno ka kamshna pi hapo hakata ka central procurement portal CPP portal gyo kata ka portal uklambu advertisement u ibet ha ka MTDC Impal kapani ba let's say kadon ka jing suthu hapdeng ka MTDC baru syukla ban bam pisan lingba kini ki project ban pentrekam umdi tangkane bat kani ka project badang pan pisan na po kai di dang phasna ka DPR bakin pan pisan na po NEC ru kande be digi folklore nga te panchna ka cluster classroom bat ka examination block kumjo yaka MTDC Impal u ai manchna ka DPR bele ai yaka CDD jongi manchna ka DPR nama ka CDD jongi kadi ka bala trem e manchna ka DPR bat ki project ban pentre ka mapo kan nihu Shillong ne turane sipo wajar ki ka pajung hanrai u ya like knang namar utip ba ka MTDC kamdon jinge de bakan nihu lasai kamdon kam ban ajing khanyo no hanrai ka CDD jongi kadi ka tanat jongi let's say kamnut ban le kam bian namar lasai ka ajing khanya po kan nihu kamta mangi ki kya sang jongi no hikala ni ki sang jongi student ngilaban li wajing tip la ban pe ke ka kam sniu bagi lale antala ne kno ka kam bampisa bagi lale antai hanrai ujet khana ka MTDC namar MTDC kamdon jinge de bangi halor ki amde e ki ba kongsan hanrai kaba ngishim ki mi sosi e ba lingba ka jingya kran jongi bat ka ministry jisha ka university kala de ban ya jai harai kam ya jai tang na menta ka jing tuklar jong shukla pagadaw kini ki kam ban penroi hapo kan ni huru la sakul pe hapo Shillong pinum yu e kapisa ru la sakati ki jing yo hapo ki department yo ka research ngim kapisa ngim don ban le conference kapisa ngim don hanrai uniu bre utuklar be najngai namar ukwa hi ban penhiar susu ka university takada ngi dawa be ba udeban e sendon hanrai bre de namar ba kham reban snap lese umpa namar lese don kapisa sikit hangne ban kamai lese umka ban e kan nihu lingba kini ki project bangala oi be kadai la kene ke phapo arlak ne ka khnai pho r point laiway le kene ke ban wan mantana ka NEC lese don be ka jing thumu ban sna pisa takada umka ban e kene ka shuki hanrai lingba ka jing don jong hangtai wala bo umdon hangne hapo ka office ka penteko e ka trikam jongi kuma university namar PBC hapo Shillong ba shong ha ka shuki umla bale e namar u ang be nangtai ba memde ban le kamne umde ban le umtai u la long ba uchupen khanglat be namar kat kum ka ai la don armut ki provinsi uta balong senior provinsi de ban le ka kam jong VC hanrei ka lingba ka jing thung jong i yo PBC hapo Shillong bat kata ka jing thung jong ta PBC hapo tura shwa ka Shaban thung ne la pelong senior no ya PBC hapo tura takada kat kum ka statue jungi kat kum ka ain jungi la don armut ki PBC tang itu belong senior ila ban le ka kambisi da pipet ya ka ain i PBC na po tura ilong senior yung ni PBC jungi hapo Shillong takada la pendeko yung ni PBC ru badon hang ni umla le e khamtam la da okwa ban le e ru kadon ka jing khanglat na po ka delhi ba hanrai ngi la dawa be nauni PBC ru ba pideban trai kat kum ka statue jongi nama ubri hoba umdan hangne phi don hangne apo shuki phi hable ka kamran jong VC lada phim la ban le ka kamran VC bhavin e no ya ka shuki kata de ka jing dawa jongi hanrai ngimtip kan long kum no harai ka ngi
perem jur ayong niu shukla number uniu kajing don jongu kum visi la hado pat hi akan ka shuki jongi kum visi joka nihu let's say ka university jongi ka numke ulan nor kandang herdang ya ka banyak kapor let's say how news number 1 how arja arpon real ngin palat ya ka arspa thara nginum don shu hakal list hapo ka NIRF ranking number nado ba uwan ka shu hiar ba ka ranking number don kata ka jing sngo kumno ban penkil ka pule puthi lanek no ra ka roi ka par hapo university ya kan ngi ya persyajur ba kum kan nehuta ngi perem jur ayo shukla ba u kwa ban tukla ka kam nehu halor ba don hang ne halor ba shushum tulap mata system la jandam Ushong sabar kan tre kam jong visi usim tulap ki kam jong visi berkhoi hable ki BBC hang ne hasilong manatura hanrei umdon kenying khamran ka pisa thik pathik udro ka tulap thik pathik usim hanrei ka kam jong visi hable he kini bre bodon ne tamon kini ki tre ka kam jong ka pisa yo te ba shong ndai kalong pani ba let's say ka de ka jing pensop ya ka pisa jong ka sarkar hanrei ka ministry nama kambeng yu ka island yu ba undon ba hakani ka shuki let's say ka warna ka jing susi namar haba ka ministry la kamla ban tukla la kamla ban tela kam yu mundo ban tela kam naba bala thung hida ka ministry hanrei ngi nang ni napo ka kis ka seng yogi nahi ka ila pershabit ba umla ban wan sene hanrei umde ban lala umman sene lala unne ko visi ru mat ne sato tama umde ban tukla de ka kam hapo nihu tama ngiwi ba man kas ni utuk la de ka kam nihu kajing le jongu kadebe tang kumnu ban pendeko yangi kham tam hapo ka Shillong campus bangin ya poisa thleu kum ka university bangin umla su ban kilan no Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you.